15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Hashwa baga Meghalaya State Pollution Control Board but Bor Panya District ke East Jante Hills District kin sedang penlong ya ka public hearing hak arpu artrek jemang arja arpun rio halum Syrman ilaka nong kle kelami ke Jingïakawang mau bat ke Jingïakawang Shuki markeliang dagi bepersa bat ki bekersan ya ka public hearing. Kini ke huri-hura kala penlong ya ki Bor Panya na ka MSPCB bat kumjo na ka district ban Pynsangeh no ya ka public hearing hado ban depan benada kumwai pan. Laong bana kaliang ki bekersan bat ki bepersa kim ailat manu ban keran sedang bat hapdeng kejiannya ke bejur lami ke Jingïakawang daki mau bat ki Shuki hadu banda pulam ke public hearing. Kini ke public hearing ke desi benta ke jing terwa ban klong mau sun da ke Syrman Limited halum Syrman ilaka nongkle ya ke baga yeng ka syari kala kentat ban Pynsangeh da ke baong bagi bepersa ni ki bekersan ki don ka hok ban Pynsangeh ha ke Jingïalang. Kejingya lenti ban poi sekani kejaka ha performance step kala long ha padang kejing tiang jing smith namar kala don kejing thang ya ka trok palabu pan ap ha lenti ban poi selum Syrman nolor kejing pan ap mau silenter lenti kalami kejing keno bagi bawan kersan ya ka Syrman Limited ki penting ya ki bawan saka public hearing da ka basiat jeri ha ka bala don ki ba mensau haki kendiat sengi shwa kejing penlong ya ka public hearing kila don ru bon kejing dawa ban Pynsangeh da kejing ki ha Shillong kumjo ha kliriat Henry Shis ngi shwa ka public hearing la don ki bekersan ya ka Syrman Limited ki balayat pat ba syakmat ka office deputy commissioner ke East Jante Hills district ha kliriat ha ka balai tengku bat ki bepersa ha ka ni kejing tengku lami ka huri hura ha ka bagi board pulit ki la bom lathi ya ki bathau jingkulmar Sedang meeting. Halo Pak. Sedang. Dengan meeting. Minta bagi perhubungan no, kita juga. Ngila-ngila, hindi mo ako kumaya. Up se ba? Up. Tapos niya kada ngong ngipi. Hindi bang yung komsya man kan ngipi. Habatin, pej bahagi ki shop, ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya